Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Ubah Pius Marwen, ubalong MLA jangkaran Nikor constituency, baru MDC jangkar Langren constituency, belatap kerteng biang banyak kon ke election MDC, syaka yang dorba tawan jangkar khasi hers atau Masa Street Council, rengkat ke sendan lang jang presiden ke UDP dan Nikor Block, ubah Gigi Bung Snaitang, bat kiwe-kiwe ke noyalam ke UDP, bat kinong kersyaan. Haga ni gajuk ke singi ubah Jaslan Roy Nongsit, belong kurtong ke UDP, belatap kerteng na mau kerwat konstituensi, rengkat ke sendan lang jong MLA ke mau kerwat konstituensi, ubah Renekton El Tongkhar berkiwe-kiwe ke noyalam bahakmat jong ke parti. Nagaling juga ya kini ke election ke pementang asal bah ke don ke jingalam ke pla jong nong tau ha ke bah ngali yok lat na do bah ke parti kala ibit punya ban long candidate kat bangaya serum seneng ha ke bangaya kendo kis nong ke tau nong trai ke parti bat kum jo ke parlok ke bajor kala don sibon ke bah laai ke jing kidbok ke yang ban Krishan hagani ke election mar kata ngaso ba kamdon kanu kecing so atatin bang de ban job ke election namang ni don rekat baru MLA hang ba ni la trei bha kum ke parti ke cingalam jung barnik kum MLA bat negeriang jungar ngalai persyang kat bala ban trei kat bokot lai bor buj ha ke chi dei bat ki paiba ban yerung mi ha kisnong thau bat ni thu ba don ke jingi ni paiba makin ai ke Krishan ha ke election man katang so ba kadong ke ba so kam bagi dia ban job ke election ila dengan job ke election ban long ke MDC ke bekongsan ke banga la don jing thu kalong ha ke ba kumong in wanra ke song sup song sain ha ke snong ke thau ha ke hima ha ke ba ui ba ting ting ke don bon ke rum ram ke snong thau lagu nong an persyang ban nong ke channel of blessing na ke benta ban mura ke jing ya tuli he snong thau khnang ba ke roy kapar ka de ban yaj be yaj rti ha ka ba de bet ka sinchar khadar ke snong thau ka ar ba de ke ba ngayu i ha ke jing de ba ka dis council ni nang don cham sibon ban nang pen klan chu chu ya ke riti ke dastur ke jongi agaba lakum no kinam alat than ban chule kat bamon ni ka riti kastur khasi jungi nama teng ki don ke bashim ke bu way de kumway kani ngai i ba ka don kambe ka dis council ban streamline ha ka kum no ba ka de ban nong be tang ka way ka rukom ha ga ye dai ba ka jaj ka khong ha ga ye dai rangkat bat ki bon ki riti ki dustur hoj ki riti ki dustur ngi don ke ji affair ha ka la ka jong ke jaka ha la ka jong ki rukom long hanrei lakum no ki deban don ke jing renti khnang ba kanam di ke jungkulma ka bar padi ke bangai i ba ha ke ji dei bat ka roy ka paru ha ke bon ki jaka ngi i ba ka don ke jing yele ke bateng teng kham tam ha ki konsi MDC la ka jong MLA la ka jong ngai i ba ka don ba ka jing ya klumar jungot khamtam ki paiba ki bi Krishan ka jong ringa khmi nti ba hang ni hamau kruat ki jungi ba dakaba yan job mga ya kani ke MDC na ka ju ka party ha ka bai MLA ngi don ki so skam bangila ban ai ki jing sekri ka kham ha nam ta ki paiba ha ka ji dei bat ki kam development bat ki kam penroi snong penroi thau bat ka balai ka bang kwa ban bo ngayu i ha ki ni ki sni Hagi siya ke kam MDC kalong ke berit manager bat ke kam MLA hendrai ngala mudur halamarway bat kumway ne ki stakeholder hagi di kisnam ladem haga mangai ladon ke jeng angut kampam hagi ji dei bat kini kam jungak kai putai ngalam kut jumot badar kalat kapli bangalong kum MDC desi haga bangin ngalam nanti tangkum unong ngalam nanti desi pisau tho bagi skim MDC kalong ke berit hendrai ngai kmi nanti dak bangin don rekat baru MLA nga sos kam bangila man pen kaladur ya ke konstitusi ke jungi
ha ka bangila ban yalam lanti ki khon samla ha ki snong ki thau kumno ban promote ye ka tourism sector namangi I ka ni jika jungi bat kum jur wat ha ka ni ka rikasi ki jungi ngimla ban yo la di ki khon samla jungi ban so ye ki kam ki jam lait na ka kam sarkar tingi so thu ba ka kam sarkar kalong ka ba hadu kata ma ka don tang khndiat ban ong ye kini ki khon samla jungi ki belanang lastat shanungin pha dari ki myo kam sarkar ban ngai I ban halor ka ni ka tourism sector kan de wei kalat kum mangitep ba ka tourism ka de ka industry ka ba he ta ma ka perthai han rai ni hang ni ka dang long ka berit ha ba yinu jor ha kini ki snam la dep na khmi ren ti ba ha kini ki snam man bangin ya trailang rekap MD ha ka bangin create ki awareness program fair kumno ban kinang ki samla jungi ban stang ye ki kam tourism la kalong ha ka ban set up ki homestay ye ki guest house bani ye ki tourist spot ki fair kamangi I baka don ka potential hapo jungi ni konsi jungi but ka bakhado ka banga kwa ban bu ye ka jingkut jumut kalong ba kumno bangin nang la ban pen klan shushu ya kirti sinshar khamtam hagaji de ban khampan bha ye ka jing don jong ki bobon kini ki riti traikam hakane ka khnet ka ban riu jong ka sexual ban ngi I ba yakane le se nadu ka ba reverend GCM ulawandra hakane ka riti sinshar gri India ngi I ba halendat jong ka dang don bon ka bangi haban pule bnya kumno bangi nang pan khlan ya ka combat ya ki riti ki dustur bat khamtam ya kru combat khando gu siap namar bangi I pon hagini ki singi mata ki me ki jumplumar wat hi ki kor ki jaj ki biya don khambon ka khando gu siap ban ngej kham da kata ngin la kumno ban fulfill ha ka bangin la ba ka jaj ban ru jongi kanang scam khamtam ha kru combat ya ka khando gu siap kita ki ki mat ki kham kongsan oi ki don ki weipat ki mat ki ba ngaladon jimut ha ka kumno ngin la ban ni trei ha ga ji de ban nong kum MDC jong ka dong ka than la da ka lat ka pli dengan job ka connection UDP ngana nama perut kapan pau ke jisukman api ka ba barok ka balak bali nama kene ka video bangila yo candidate ubala biangpura ka kata ubala biangpura ke jisempang bat ngidon ke cikerman bak ba kinom be la ki jet yo candidate jungi ba jasan ro se ban nong MDC ya kuma kurak konstitusi ni la se yo ne candidate da ke cikir Kemarin don kisahnya hari ini kebanyakan yo ya kajing ya jog bat pajba hak ni ki absen life husnam hak ji don betah ke politik nila yo bahaya bat ni tib bah ni pajba konstitusi tapi skam pajba kinnom don kono kajing aratin ba kinnom senia nomor yo tib bahaya hak ni ki absen life husnam ki ya jenti politik di weni ki rong ba yo kisahnya kamtam ki wei bagi tib bar khat kalong ya kajing kulut musim hak bagi ji kren harum hanang mon ong ba ka jingkulut musim ban ai syaki pajba ban ai syaki lokijor ila yu ke musim hai tingi kwirti ban long yo lat ban long kumno ikmat in la ban le khamha ya kata jingkulut musim ke bangal yu hak ba impat long nang ikmaru jadi job gini desi ki pajba ke jomat ya kata ke jing bahajung hak ba ai bakanya ne bat kanang khamha susyo yang kita tin lihat ya bang ai kublai bat ngakin bakru yang ya kandidat jungi hang ne ya ba impoi hiam thong jing ta Pi haka jingyam yalam ke jonga po ka ranikor konstitusi kum MLA haka langrin konstitusi kum MDC baki pejba ki la sakhe ya ka kam ka bagi la trei ngila wara ya ka roy kapar na kata ki babon ba ki bentah langi phai habar ambarok kiliak te haka jingya jadi ka jungi hakini ki benai baladap ka ba ngai phlu chumut hamala ki son hamala ki primary unit hamala ka kashnong Pokoknya se kadon katukane hakini ki for ki baladap hendrai enda ngilai declare ya kertong kum MDC ba yele biang manga na kalian ki pajba barok ki no kersan jok ka parti ngampat I ba tangha kanu kasnong ka ba kila don kata kecing ya pher jimut ne ba kila phalo la ki phalo sene satai hendrai hakajing ya ki jungi ba barok ki no kersan na ki snong hi borok we na ka konsumsi hi borok we ngidon kecing ya teli batna kalian kejong kiru kamton kata kaman sim bakin don kata jemut shane shatai marki sutu ba kai ka kam ka ba ngila trei bat ki shane scam ru haka jingelam kejonga bat ngakar men scam kumbang ala ong ban biang sisin ba hak ni ka election ke pemerintah
ba ki pejba ki chane chispa na kantah ka kanika MDC election but chispa persen ba yin poi pe cha ka thong ya ki chong ya kini ki South Nem Tam ka ba nalong ko mo MDC ru na ka Langren konsumsi de hak ni ki South Nem Tam hoi ni sutho ba po ka Khasil hi mun habai dei ba ka district council habai dei ba ka kam MDC kam dei ka ba ngiyo scheme ko ba bon mo dei kum ka scheme ko ba ngiyo amale ka ba ngiyo bet manau senam ha ka MDC hakini kita ha ka cingilam jong ka parti ki cungi bo ka district council hakini ki South Nem Tam ki kam poroi hi ka ba ngimpat ju UI ha ki por man chwa kumu MDC balale atau Langren konsumsi hi kaba shibun ba kumba filasaki kini kisnem ki kor ki baladar ki bengi lawara shibun ki kamperoi abai dai bat kasnong ka thau hi bro awai apo ba konsumsi hi kum u nongelam de parti bat kum mo mikmat de parti UDP badai kum MLA de konsumsi abai dai hi bat atli ki konsil mo Jante Hills bat ka Khasil de konsil ka parti ka cungi ka don jikaman bro atli ban jalam yang ka isi ha kanika kedi ka pamantah ka bangi i ba ki kertong ngi i ba ki MDC ki pa yalam ha ki por kum ki setting MDC ngi ba ma ki wan phai biang ka por bat ngati kena ba ha kanika isi ka pamantah ba ka parti ka cungi po atli ki autonomous district bangin don hakmat ban jalam yang ka isi kumba ngiyat manta hapo Langren konsumsi ke bangin kor konsumsi abangi sang kelangi apa ka konsumsi ma pistu ka Langren konsumsi ka kor konsumsi ka long konsumsi ka bahe ka bayar ka ba ngi kre jaj beriu ka ba ngi bon de ka ching phai ka chungi ngapat i ba ha kanu ka chaka bangi don ka chingile kat bangi phai ka bud ngiyat ngi yang ngilum ngilang bedi tang ka parti UDP ka chungi hadu mantah dedu mantah ngapala ben ongan ya kun benno ha kanu ka snong ka bangi don ka ta ka chingile ha kanu ka area ha kanu ka chaka dekat ka bangi phai ka long ba ka parti ka chungi ngi scam lut paro na du kinong kersan hadu kinoy jingat nanti ka chungi ha kanika election ka pamantah ka pangaladap keren ru ani ki ayo ka baladap ka cikerman nele kumbangina ong kumbangi dan cikerman sispa kai ka banga ong ta ngai scam ba kinong ilam kinong kersan ki ai don angkat ha kanika election ka pamantah bat ngai ru panak liang kinong kersan baro bagi scam jumut de idon ta cikerman ba info be chang ka jom Kapor kala day bapinjit yaki MDC jongpi Shaka Khasi Hills Autonomous District Council bat ka Giant Hills Autonomous District Council ayu kinle lada ki job ke ai ka thong ka bagidon ki ai kiman ki bakong san ki bagibu akman kita ki de ki jingkeli ki bafidon kam man yo ya ka jubab haswa bapin lek ban tap ya ka vote jongpi ha ka arpwai tarik urumpang arajar arpsa baik ya ka program markman pat ki kertong